u chairman u pynlai ïa kane ka meeting ïong i hangne ha ïaw ïong kane ka shnong ïong i ka Umkiang. Nga u Professor Lakhon Kma, ka mut da pyntbit ïa nga, nga da u kyrtong shimet lane ki ong bha ki candidate wa khlem party. Nga wan hangne ïa u pynsñiaw ïa em u ong ha pyrdi ïong phi, kaei kata ka nongrim, kaei kata ka mat ka chiwa ïa ite ïa u batai hangne ha kane ka ïaw ïong phi. Nga ka mut da pyntbit ïa nga, nga shong to ha Shillong, tangba nga trei ïa nga to na poh Jowai. Nga da u kur 412 Wyrnai wa shong hapoh Ïongpiah, tangba katne kreh hapoh NEHU. Shuwa u lai ai mat ïong nga ïa ite ki jingthmu ïong nga. Em kam ki paidbah ïa u tip wa i leh hiar i leh mih ha madan. Neibhah em kam ki ïa u tip ïa u candidate to tymmen phi. Neibhah lada ym tymmen phi ïa u candidate, lada ym tymmen phi kaei ka mat chiwa, daw chem jingeh phi, ba u lai phi ïa u thap vote. Nga kwah kyrpad ïa phi ïa u ap phi ïa em u ong mutu. Nga wan ha kane ka ïaw ïong phi ïa u pynsñiaw, ïa u pynsñiaw ïa kata ka sur. Ba kaei em ïa kata ka jingthmu ïong nga kam u candidate. Ïa tylli ki mat ïa u bor ïa u klam. Kawei da kaei kata ka jingthmu ïong nga lane kata ka motto ïong nga. Ka jingthmu ïong nga to neini shakhmat ïa u ïa san lang i salonsar. Ite mut waroh waroh ki nongshong shnong, khamtam na kine ki thaiñ nongkyndong ïong i, ïa u man ki ki nongkyndong wa pura. Ïa u ïoh lut ki ki facility katwa to ïa kam u man ki nongshong. Tangba ïa u poi ha ite ka thong, ïa u ïoh tu so ïa ka jingjop ïa kata ka jingthmu. Da bor da ka vision ïong nga. Ka vision ïong nga to 15 snem, 20 snem neini. Lada kren shitom i, lada wanrah i sket kata ka roi ka par ha rukom wa to. Da poi i sha ka thong wa i u man i kata ka jylla, i u man kine ki ñiaw tylli ki district ïong i, ïa u man ki kata ka district kiwa da pura bha. Te mut man ki thaiñ nongkyndong ïong i, ïa u shim lut ki nongdong shnong, ha u pyrkhat i ha ka pule puthi, ha ka koit ka khiah, ha ka ïing jingïoh kam ïoh jam ïong ki, em kam ïoh sha to ite. Ite to i vision ïong nga wa da bor lane ka jingïoh jngai ïong nga ïa ha kane ka jylla. Ïa u pynman ïa kata ka mission ïa vision ïong nga da bor da ka mission ïa u kreh kam. Ka mission kreh kam ïong nga 13 tylli ki mat da bor. Suki suki u pyrshang ïa u klam waroh kite ki mat. Tangba lada shah ka por ïa u klam ïa waroh kite ki 13 tylli. Kite 13 tylli la dang duna ha. Tangba bor ïa ki ha khmat doh. Ha khmat doh wa kreh kam, bor kamon ïa u pynpyrkhat thymme ïa kane ka pule puthi ïong i. Kamon u pynbha ïa ki skul ïong i. Namar ki skul ïong i ïoh phi katne khamtam man la lai phi ki thaiñ nongkyndong. Lem na ka jinghikai ïa ki subject, ym ju hikai ki ïa ïa la. Em kam ïa u pynhikai ïa ki ka training kawa biang. Ym to hikai ki du ki subject. Ym to hikai ki du ka math, science, social studies, English, Hindi lane ka Khasi. Hei kata ki skul em kam u ïa ki training ïa ki khynnah ïa u pa lehke. Em kam u ïa ki ka training ïa kitu ki khynnah kiwa em ka jaka sap ïong ki wa rwai. Em ka sap ïong ki ïa u put ïa u tem. Em ka sap ïong ki ïa u draw jingdraw. Kat kam ka sap wa ïa u Blai ïa ki. Ïa ki ïa u pynkhreh ïa kata ka sap ïong ki. Ka skul ïong i, ki skul ki primary school wa ka middle school ïong i. To man ki ki thaw. Wa saiñdur thymme ïa kane ka Meghalaya ïong i. Ïa u ïa ka training wa biang. Wa ïa nang ïa u start ki. Tangba kine ki training leh em kam u ïoh ki ha skul. Namar ha wa pyrkhat ïa ite i kwah i pyrkhat ïa ka skul sorkar. Namar ka skul sorkar da biang wa rega. Da biang bha ka building. Ki nonghikai leh da shu bit ki tulop kiwa heh. Hynrei bun bun sien jong u ban lai phi ki skul sorkar da u ïoh phi duna bha ki facility. Duna bha ki ïoh jinghikai. Lem ne ka jingpule ïa ki subject ym ju em ïa ïa la pynhikai ki. Ki khynnah ïong i mynta man pass ki. Kam jingeh ki ïoh kam ïoh jam ne bha. Lem ne ka degree, lem ne ka bachelor degree, lem ne ka master degree. Ïa ïa la mem ki ha ki ïong ki. Ite da ha khmat doh. Kam u nonghikai ïong ka skul ba ne ho. Bor ïa ka mat ïa ka pule puthi bor ha khmat doh. Kawa ar wa bor hi mat kreh kam ïong nga to, kamon u pynkhlaiñ ïa ki hospital ïong i, ka PHC ïong i, ka CHC ïong i, kamon u man kiwa pura. Namar ïoh phi kamon da tip phi kane, khamtam kine ki shnong, ka Umkiang Badan kawa jngai bha na poh Jowai lane na Shillong. Sngewthuh ei katno ka jingeh ïa phi. Mane em ba kjut serious. Shiteng miet lehse hap rah phi. Kam kane ka surok ba daw klam ïarap shibet. Mane em ba kjut emergency hap lai phi sha jngai. Em por katno poi phi hospital, da trei ïa ka jingim ïong ka bru, ka wa lane u bru wa shitom. Neibhah i ka PHC ïong i, wa CHC ïong i, mem u pynbiang i. Ki dawai ki shan ïoh bha i. Ki specialist la mem i. Ka operation theatre ba tam mem shawan shawan leh. Neibhah i te daw em kam ïoh. Neibhah la 50 snem leh, leh ïoh i ka state ka wa pura. I leh u sahdien beit i kamni. I leh ka PHC ïong i wa ka CHC ïong i. Ïoh u sahdien beit i kamni. I te daw ïa kane la buh khmat. Mane la phi ïa nga. Lada jied phi ïa nga kam u MP ïong phi. Ïoh khreh shitom ha ïoh pynkhlaiñ ïa kane ki hospital ïong i. Wa ha ki thaiñ nongkyndong khamtam. Mem kam u lai tuid ki dasor. Mane em kam ki ïoh beit ki ka jingsumar ïong ki hapoh ka chnong hapoh ka thaw ïong ki. Ite ite i mat wa ar wa u khreh. I wa leh. Wa em kam hato i wa leh ne bha. Hei mat khreh kam ïong nga hei wa leh bro ka man ïoh ki i kam. Ka man ïoh i kam i jam heini hapoh jylla ïong i. Neibhah ïoh phi bun bun sien kine hapoh ki kam sorkar ba dang kane duna bha. Mane mih duh kawei ka post da ki hajar ngut wa apply. Ïoh wa ïoh ym tip phi. Halor ite da em shuwa da ki candidate wa kyrchan ki MP. Em ki candidate da kyrchan u MDC. Em ki candidate da kyrchan u MLA. Em ki candidate da kyrchan u Chief Minister, Home Minister lane kiwei kiwei tuan ki minister. Neibhah ki khynnah ïong i ho khreh shitom ki. I to e lad ïa ki. Da ka merit ïong ki, da ka jingstad ïong ki, to ïoh ki i ki i khan. Tangwa ïoh phi hapoh jylla ïong i, i khreh em em. Hynrei sngewsih peit neibhah kam u nonghikai da chem bha neibhah, da ïoh bha da thoh bha shaphang kine. Tangwa ïoh ka mo ki bru lane ki nongmihkhmat ïong i, ym kru, ïa leh u kyrsu thiah ïa ki. Tangwa ïoh ka mo eh bha ïoh kai thiah ïa ki. Neibhah ym ïoh thoh lad ki, ka mon u ïoh ki i khan. Mane e lad phi ïa nga. Ïoh wanrah ïa ki company ki wa khan ki wa khan ki wa ïoh u sign dur heini. Neibhah ka mat phi. Kane ka jylla ïong i, kane ki hynñiew tylli ki district ïong i. Lane kane ka chnong Umkiang ïong phi. Ka wa sei soh bha. Mih bha ki marba mardi. Tangwa ym ïoh chalan ïa ki, ym ïoh chalan ïa bha. I mem kita ki factory ki wa shna marba mardi. Hei ïoh i por, lada e lad phi ïa nga, ïoh thaw i ki lad ki luti, ka mon wanrah kine ki company ki wa shna dawai. Neibhah ïoh phi, manda wan kawei ka company, neibhah company ki wa heh ym ïoh heini. Neibhah i thaw ïong im shah ka ïoh, shna ki company wa heh. Tangwa em kam i wanrah kita ki company, wa shna dawai, ïoh ki khan ki bru. Neibhah, lada poi duh ki khreh kam sorkar. Ka mon da tip phi, kam sorkar im ïoh. I hap e lad ïa ki khloo, hap e lad ïa ki khloo, ka mon u sign ki ïa ka business ïong ki. Ka mon u hikai ïa ki, ka mon u e poisa ïa ki, ïoh man ki kita ki bru, ki wa ym to phuh khreh, hynrei ïoh e khreh ïa ki bru leh. Neibhah, khlem i khreh, mem sop i pule ïong i, mem sop ka degree ïong i, i ïa phi pass ka bachelor degree, ïa phi pyndap ïa ka master degree, ïa phi ïoh ïa ka PhD, tangwa khlem em kam hapoh ka jylla ïong i, i sngewsih u tip neibhah da ïoh. Kam u nonghikai ba dang da ïoh neibhah da bun bun snem ju ïoh kane. Da ki hajar ngut wa pass na ki college ïong i. Da ki hajar ngut wa pass na ka university ïong i, na NEHU, kiwei kiwei ki university wa em hapoh ka jylla ïong i. Da bun da ki spah ngut wa pass PhD. Tangwa ym ïoh ki khreh wa biang neibhah ha kane ka jylla ïong i. Ki nongmihkhmat ïong i, ki wa ong i ki leader ïong i, ym ju poi pyrkhat ki wa ka mon u thoh ki ki lad ki luti, ïoh wanrah kata ka signboard wa thymme, ïoh e lad ïa ki khloo khloo ïong i, ïoh ïoh ki i kam i jam. Ite i mat ïong nga wa chin ne ma nga tip ba lada ïoh kam ïoh jam ki waroh ki khloo khloo ïong i, ki wa da em ka jingpure, lane ki kong ïoh ngam pure leh em lei lei. Tangwa man ïoh khreh ki, da ku i ki khan ïong ki. Man ku i ki khan ïong ki, ïoh ïoh ki ïoh bit ïoh biang ha ïung. Ïoh ïoh ki pyndap ha ïung ïong ki. Ïoh ïoh ki shna ïung ïong miat. Ïoh ki thied ka kari ïong ki. Ïoh ki pass skul, ha ki skul wa bha ki khon ki lad ïong ki. Tangwa kam ïoh i kane, ka dang lai por. Ki nongmihkhmat ïong i, ki leader ïong i, ki ka dang lai por dang mahajon ki. Ki wa duk, ki wa suk katwa dang lai ki por dang duk dang duk neibhah u nongmihkhmat lane u leader wa da jied u bru wa da hai shapoh assembly lane shapoh district council lane hapoh ka parliament. Um ju rau ïa ka sur yong ki. Um ju batai ïa u ileh sah dien i. To itei da wa wan khnang wa hini ïa u pynsñiaw wa ki kata ka mat wa chima ha khmat duh buh ïa kani ka man u ïoh kam ïoh jam ki khlok khlok dong i. Sei wi mat wa em kam ha ka man u saiñdur thymme ïa ka Meghalaya. Neibhah itei wi kani ka jingsah dien yong i kam ka jylla Meghalaya ka wa chi dana eh mana nujor hi wa kiwi kiwi ki jylla ki wa rap heh. Daw ïa wa kani ka jylla yong i ko to ko khian bha. Tangwa ka jylla ko khian, tangwa sah dien bha ko. Mynta peit hi hei wani wani mat le, i man ba i wa ar lane wa le, nga trei do. Neibhah ki nongmihkhmat lane ki leader yong i wa da jied i, wa da phah ïa ki ïoh synshar khadar hini hapoh ka jylla yong i. Mem u kren shitom ki, mem u kren bha ki, itei daw ïoh ka man wa dang man ini jylla yong i haduh katni. Mane e lad hi nga ong, daw em kam u pyrkhat thymme neibhah ka poisa yong i ym duna ko. I ju ïoh ka poisa na ka sorkar yong ka centre, ju ïoh hynrei ka poisa yong ka jylla yong i. Tangwa pynemkam bakla ki nongmihkhmat. Mane e lad hi nga ïoh pynduh jait ïa kani ka bamsap. Neibhah nga ngeit ïa ka jingbamsap to kawi ka daw wa sah dien i. Neibhah ka poisa yong ki paidbah ki nongmihkhmat thap ki hapoh muna yong ki, thap ki hapoh kta yong ki. Le pawa lane le pawa shiteng u buh ki sha ki, shi pawa lane shiteng pawa u i ki ki paidbah. Mynta man kam te i daw sah dien ba i kam dang man i katni. Nga da buh i te jingkylli haduh katno ïa ngi ïoh ïoh kata ka soh yong ka development yong i hini hapoh jylla yong i. Neibhah kini ki ñiaw tylli district wa em i. Khamtam wa ïa kwah wa kani ka election. Kini uwi u MP. Ha uwi u bru ïoh rah ka sur yong i hapoh ka parliament. Tangwa da ïoh i la 15 snem katu ïoh ju u bru da kini. Tangwa mem ïoh rah ïa ka sur yong i hapoh ka parliament. Haduh katni ym pu ïoh to shisien leh klam u ïoh u ileh sah dien i. Ileh ym ïoh ong i ka Delhi, kamon ïoh rap ka Delhi ïa i, ïoh wanrah kata ka roi ka par. Mane e lad hi nga kwah u pynrah ka sur yong phi haitai. Ïoh klam i haitai hapoh ka dorbar thaw aiñ ka wa heh duh yong ka ri India hapoh ka Lok Sabha. Neibhah hapoh ka Lok Sabha hap batai, hap ong ïa ka Delhi wa ileh i dang sah dien i kamni. Ileh man i kamni, ka surok ka ma da ong da klam rap hadien. Ka surok wa wan i ntu shuwa naduh na Khliehriat haduh poi ha kani ka chnong. Ïa ki daw klam rap hadien neibhah em kam u klam la ka jong ïa katu ka jingman ïa katu ka surok. Tangwa paidbah i man de shah pynbieit, i man de shah khroh ha kini ki nongmihkhmat ki wa wan pan ïa ka vote yong phi. Manda ïoh ki ka vote yong phi, mynlin da ki ïa phi. Manda ïoh ki ka vote ïa ka jingjop, ym wan phai ki phai dien ki ïa phi. Ym wan peit ki kaman im phi, kaman ïa sah phi. Neibhah i da phai ïa ki bru, phai ïoh synshar i. Tangwa hei thaw ïoh synshar ki i dei u miat. Man ïoh kamo phai ïa ki ïoh jingmyntoi ki du ïa lade. Ite to i mat wa te da lada phi ïa lad phi nga ïoh pynduh jait ïa kani ka bamsap. Manda pynduh jait ïa kani ka bamsap. Ïoh te da da buh manda lai phi ha ka website jong nga ka www.lakhonkma.com, LAKHONKMA.com. Lane lai phi ha YouTube channel jong nga @LakhonKma. Daw ïoh phi ki video de ki 70 tylli ki video da buh. Ha ki ktien Khriam, ha ki ktien Pnar, ha ki ktien Hindi, ha ki ktien Phareng. Da buh da batai. I jong batai hini. Da bano la bun bun sien. Man ki jingïalang wa lei. Klam ïa i jong neibhah em kam ki paidbah ïoh sngewthuh wa ileh dang sah dien i. Kata ka jingkylli nga buh ha lade, nga buh ha phi ki paidbah yong kani ka chnong Umkiang. Ïa kini ki bru ki wan ha kani ka ïaw Umkiang, ne kini ki chnong wa khap wa khap yong kani ka district ka East Jaintia Hills District yong i. Neibhah em kam ïoh sngewthuh, em kam i por neibhah kani to ka por election. Kani to ka por ka bor wa ïoh phi. Kam ki paidbah ïoh phi ka bor ïoh pynthymme. Ïoh jied ïoh wi u MP, u phah phi shapoh Delhi, ïoh rah u ïoh sait u neibhah yong phi. Ym to ïoh phon, ym to ïoh duh ïa bha ïa lade. Ym to ïoh san u duh ïa lade. To ïa bha ki paidbah. Neibhah kaba dei ïoh i 15 snem de la dei ïoh ma pala yong i. U paralok yong nga wa da khreh wa nga da khreh wa ha wi ka election ka 2019 u. Dep ïarap ïa u, dei dei te jingthmu ba dang wanrah ka jingbha. Tang ba sngewsih u ong ba mem ïa u wanrah ka jingbha. Ym ju ïohi u klam hapoh parliament shisien leh ïa u ong u kine toh ki mat yong i. Kane toh ka mat yong ka jingduna yong ka jylla yong i. Kwah i em kam i pynthame paidbah. I khnang ka sorkar, i khnang ka constitution i ka lad. Wa man ka san snem ïa phi u jied da u bru wa thymme. To MDC ne, MLA ne, MP, ïa phi pynkylla, ïa phi wanrah da uwei u bru lada ym hun i rukom kren kam. Hei katne batam da ong i, im hun i rukom kren kam yong uni MP, em kam ïa u wan pynkylla, em kam ïa u wanrah da ki bru wa thymme. Hawa jied phi da ki bru thymme, ham ïa peit ïa ka party. Ite to sngewthuh ba phi paidbah da bano bun bun sien. Lada jied phi na ki party, ka National Party ne ka Regional Party, lane jied phi u independent, u kyrtong shimet kam nga, u man hi ki samen haitai hapoh parliament. Naba kine ki hynñiew tylli ki district yong i, ka East Khasi Hills, ka West Khasi Hills, ka Eastern West Khasi Hills, ka South West Khasi Hills, ka East Jaintia Hills, ka West Jaintia Hills, wa ka Ri Bhoi District. Kine ki hynñiew tylli ki district, jied ïa u uwei u MP. Jied khnang ïa u te u MP, ïa u rah ka sur yong i hapoh ka parliament. Ïa u batai ïa ka Delhi, wa kamon i, kamon u ïarap hi, kamon u rah hi ka rai ka par. Hynrei sngewsih u ong, wa uni u MP yong i, mem ïa u leh ki kam. O mem ïa u leh ki kam, hawa i, pyrkhat i, du ki khon ki nat yong phi, hawa lai skul i, hawa pynpass i ki na ka klas A sha ka klas B, lada ym pass i ha ka subject, i shai ha ka klas. Hawa pynku klas B na ka klas A, sha ka KG, sha ka klas 1, ne ka klas 2. Lada ym beng ka progress report yong ki, im ju pynpass i ki. Hawa du ki klas KG ïoh ku ki ha ka klas 1 ne, peit i ka progress report. Kamon kat ïa u MP, ym thuh i, chewan kata ka progress report. Chewan kata ka kam wa da leh phi. Nga da buh ïa ka jingkylli ïa u Ma Pala da bun bun sien. Nga la 15 snem em hi kam MP. Batai ïa nga, batai ïa i ki paidbah yong kane ka chnong Umkiang. Batai ïa i kine ki paidbah yong kine ki hynñiew tylli ki district. Kaei ka kam dep leh phi wa wanrah ïa ka jingbha yong kane ka jylla yong i. Neibhah mem kren, neibhah mem kren, neibhah i sngewsih ym toh du klok kynnoh ïa u. Kine ki nongmihkhmat yong i leh, kiwa pynlai ïa kane ka sorkar yong i leh, man ki kamjooh. Bun bun sien da ong kane ka sorkar MDA btan, man ko ko khlot, man ko ko thla. Neibhah ym ïoh ko ka jingeh yong i. Ym ïoh ko kamon shi i pyrthai katne hapoh kine ki hynñiew tylli ki district. Neibhah da bun du kiwa nang pynlai business. Da bun du kiwa kreh business. Neibhah shim ki ka bor sorkar, du ïoh pynksan ki ka business yong ki. Ym em por de ki ïoh pyrkhat ïa ba u lui lui. Ym em por de ki ïoh pyrkhat ïa ki paidbah kiwa duk kiwa suk. Neibhah wan ki da kata ka jingthmu wa pynemkam ïa ka bor sorkar, du ïoh pynksan ïa ka business yong ki. Ite da paidbah, hap husiar i, hap antad i, neibhah hawa ong ïa u jied u bru wi, peit u ïoh te u kyrtong ïa phi. Kamon de ong, lada jied phi na ka party ne, na u kyrtong shimet kam nga. Man hi u samen. Samen u lai u, u cross u kane ka border yong ka Meghalaya. Shisien da cross u bad border yong ka Meghalaya. Mano poi sha Assam, man u samen. Hawa phah phi ïa u bru samen. Lada poi sha parliament leh man u samen. Ym pher lada toh na ka party regional lane ka national party, lane u kyrtong shimet. Mano phah phi ïa u bru ym hoi. Lada mo toh na ka party kawa heh ne kawa khen ne, mem sap ne, mano lai ki hetai, suki heh ki kyaw ne, man hi ki kam ki independent. Dang lah phi u jied u bru kam nga, da man u bru independent, da ïeng u ba hi heh ki kyaw nga. Mem ngi wa kyrchan ïa nga, ki bru, mem u party president wa nga, mem u party general secretary wa nga, mem ki minister wa ïeng lang wa nga, mem u chief minister, mem ki minister ki education minister, mem ki MDC, mem ki ex MLA, mem ki ex MDC, wa ïeng wa nga wa kyrchan ïa ngi. Ïa samen, wa ïa ki paralok ïa nga kiwa da wan. Neibhah ha kiwa, lada ïa ha ki kjat ïa nga ha ini samen. Mano poi sha Delhi leh, ym eh ko ïa nga, ïa samen, ïa rah ïa ka sur yong phi, ïa batai ïa ka Delhi, i leh dang sah de ni. I leh man i kam ni la 52 snem. Lada ym ïarap ka Delhi, lada man ek poisa ka i ïa rah ka roi ka par. I da sah dien de i kam ni. Ite i jingsah dien ïa i kam ni, da u sah so ha phi, mano wanrah sha ki mat. Tangwa shuwa poi jete, dang em shuh ki mat wa kren ka mat. Sa kawei ka mat ko em kam hato, ïoh pyntymmet ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule yong ka constitution ïong ka India ïong i. Ha ka kyrmen wa phra daw pyrshang wa lada jied hi nga kam MP, daw dawa hapoh ka parliament, daw dawa hapoh ka Lok Sabha, ïoh ong i, i kani ka jingtymmet ïa kani ka ktien Khasi. Namar da bun bun snem da dawa, da bun bun snem da ong i, pyntymmet noh ïa kani, pyntymmet noh ïa kani ka ktien ïong i namar mynta tymmet hi ka ktien Khasi, ki khynnah ki khyllung khyllut ïong i leh ïoh leh ki kini ki exam, ki exam ba jong pynman da ka central government, ki exam wa pher wa pher ryngkat wa ka civil service, ïoh leh ki ha ka ktien Khasi. Mynta sngewthuh phi te jingma, lada ïa phi thoh ki exam ha ka ktien, ïa ka ktien ba jong maya phi, ïa ka ktien wa sngewthuh phi, namar i ju ju ha wa mih ka result civil service, bun sien ïoh ki nong Bihar, ïoh ki nong UP, ïoh ki nong Gujarat, namar ki leh exam ki ha ka ktien ïong ki. I leh mynta pyntymmet bi, lada tymmet ki ka ktien ïong i, hapoh, pynpsiah ki hapoh ka Eighth Schedule ïong ka constitution. I leh ïoh thoh ïa ki exam ha ka ktien Khasi. Mynta thoh ïa ka exam ha ka ktien Khasi, ki khon ki nat ïong i leh daw pass ki ki civil service. Daw bun bun ki khynnah ki wa ïoh pass, ïoh man ki IAS, ïoh man ki u deputy commissioner, ïoh man ki ki chief secretary, lane ïoh man ki wan wan ki nongheh nonghain wa pynlai ïa kani ka jylla ïong i. Te wa sngewsih ong wa da bun bun snem katni ju ïoh i wa mem ka sorkar pdeng ym khublei ko, namar em kata ka jingbakla na ka state ïong i. Namar ka state ïong i da bakla ko. Ïaleh ko pynpsiah ka ktien Khasi wa ka ktien Garo hi jooh i por. Kata toh ka jingbakla wa da rai ki napoh ka assembly ha u snem 2018. Ha u snem 2018 dep rai ki kata ka resolution wa pyntymmet ïa ka ktien Khasi wa ka ktien Garo hi jooh i por. Ite to sngewthuh phi paidbah, namar ïoh phi, ym to ban ïoh ïa ki Garo, namar Garo ruh te ki bru wa sah ha kani ka Meghalaya ïong i. Man ki ki doh ki snam ïong i hi. Tangba ka ktien Garo dang rap sah hadien ko, ka ktien Khasi da lai ha ka shakhmat. Da bun ki kot ki slaw da thoh ki nongthoh kot kiba da bun ha ka literature ïong ka Khasi da lai ha ka shakhmat. Em kam ïa u mut pynman dei kamjooh. I la shai ka ktien Khasi. Tyrwa shai ka centre wa tymmet shai ka ktien Khasi. Dep ne te mynta dep ite ïoh leh ïa ka ktien Garo. Namar mem man ki kajuh. Ka ktien Garo ym to ban ïa ki tangba ka literature ïong ki dang sah hadien ko. Ka ktien Khasi da lai ha ka shakhmat. Da bun bun ki PhD kiwa da dep ha ka ktien Khasi. Kiwa da thoh ki kot, kiwa da man kiwa paw nam ha baroh kawei ka pyrthai. Da tymmet ki bru ïa ki. Namar ite daw em kam i tymmet shai ïa ka ktien Khasi. Mynta e la phi ïa nga, mynta jied phi ïa nga kam u candidate ïong phi, kam u MP ïong phi, u rai ïa kani ka jingdawa hapoh ka parliament. Ïoh ong ïa ki, pyntymmet shai ïa ka ktien Khasi, ka Garo lane kiwei kiwei ki language da wan ki rap hadien. Kata toh ka mat ko khreh kam. Sa i mat wa em kam ha, to ki paidbah to sngewthuh ki. I em kam ha i pynbeit ïa kani ka pud ka sam wa ka Assam. Da ïoh phi, i nga phram em kam batai da ïoh phi i man ha block 1, i man ha block 2, i man ha Mukroh. Da ïoh phi ha ki thaiñ sah snem rani da ïoh, nga em ka kong nga ko sah shatai. Da ïoh. Lehwa kani ka sorkar MDA, ïoh kam chong chit bha ko, ïoh dai ki thaw ïong i, ki khyndaw ki chiap ïong i, ïoh kam i donation beit ko ïa ka Assam. Kita man ne i hap tymmet i hap kynmaw, wa pud u sam ïong i ne wan sdang u. Nga dep ïoh ka map ïong i, ka map original map ïong ka Meghalaya, dep ïoh. Ka Mukroh ka toh ka hapor di chnong ha, ym toh ka border, ym toh man ki kam ka block 1 block 2. Tangba ki nong Assam ïa leh ki klon ïa thaw ïong i. Wa kani ka sorkar wa pynlai da ka jylla, ka hapoh ka jylla ka sorkar wa pynlai da ka NPP, wa em lang ki wa ka BJP. Ïoh ka ma em ka dei ka jingsngewthuh ïong ki, wa ka thaw ki jaka ki puta ïong i, ïoh dei nilam noh ki sha ka Assam. Mynta e la phi ïa nga, daw dawa hapoh ka parliament, to em da kata ka border commission. To thaw noh ki da ka border commission, ïoh tip i, phi wan sdang ka pud u sam ïong ka Meghalaya, phi wan sdang u pud u sam ïong ka Assam. Namar khlem kata, daw mih beit kine ki jingkajia, daw ïa chrit beit i, daw em beit ki bor pulit na Assam ki wan wa pyndik ïa kitu ki bru kiwa sah haitu ha khappud ïong i. Namar da ïoh i da bun bun snem katni. Ngi pynbeit ïa kata ka border ïong i. Sngewsih paidbah, ki sorkar ki da wan da lai ki la, ma katno katno snem shuh, la 52 snem shuh. Haduh katni ym pu ïoh i tip, ne wan sdang ka border ïong i, che wan kut ko. Ite daw dawa da ka border commission, mynta phah phi nga sha ka parliament. Kata re toh ka mat ko khreh kam, ha kitu ki mat wa da buh. Sa kawei ka mat ko em kam ha ko, ka mano e training i kini ki khyllung ki khyllung ïong i, ki wan biang ha ka jinglehke. Nga ïa tip ïa ka mon dep ong, waroh waroh ki khynnah ki wa lai skul lane ki wa lai college, ym ye ki man doktor waroh waroh. Waroh waroh ym ye ki man engineer. Waroh waroh ym ye ki man scientist. Neibhah U Blai u ïoh ïa ki da ka sah. I hapdeng i lada u khynnah tlot u ha ka jingpule, boi stad u lehke football. Boi lada ym tip u lehke football, tlot u ha ka puræ puthi, boi stad u draw jingdraw. Lada ym em kata leh, boi stad u art, boi stad u rwai, boi stad u chad. Lane boi stad u ha kiwei kiwei ki kam tem tem put, ki kam tem tem, ki kam put ïa u. Hynrei i ïoh i wa kam kata ka training ju ïoh i. Mane e lad phi ïa nga, mane jied phi ïa nga kam u MP ïong ki. Da wanrah kata ka training center ka wa biang, e ha kini ki wa nonglehke. Mane ha ïoh phi, ha wa lehke phi. Ym to kut du lehke ha skul. Kita wa lehke ha madan skul ïong i lane ha madan chnong ïong i, to ïoh sngewsuk he. Hynrei lada mut phi u sket phi dei wa bha, mut phi u em kata ka career lane kata ka lad ki luti ïa phi ïoh kam ïoh jam lyngba ka jinglehke, hap chim phi ïa ka jinglehke serious. Hap chim serious ba phi neibhah manda biang ka thaw training, manda shna ïa ki thaw training, ïoh ki coach ki wa biang, e poisa, e scholarship ïa kita ki khynnah ki wa da jied i, ïoh e ka training neibhah ïoh phi. Ha wa lehke ki khynnah ïong i jok pynshlur bha ïa ki. Ha wa lehke phi, ha wa sngewsuk phi lehke kon kon ka jinglehke wa lehke phi. To ka football ne, cricket ne, volleyball ne, lawn tennis ne, ko ka leh phi ka track and field, lai phi marathon running, katba kwah phi, 100 meter, 800 meter, katba kwah phi. Hynrei kon kon wa da luti da chim phi, chim khia bha ïa ka. Lada mem sap lada i poi he hapoh ka state. Neibhah lada man phi uto u bru wa jop medal, lane kata ka bru wa jop medal ha ka Asian Games, lada ym ïoh medal phi ha ka Commonwealth Games, lada ym ïoh medal phi ha ka Olympics, mem ïoh e khie e khan ïa phi. Neibhah ïoh ïoh phi, kini ki cricketer ïong i ki wa da paw nam ha phi ïoh phi, kam u Mahendra Singh Dhoni, kam u Harbhajan Singh, kini waroh ïoh ki kam ki wa heh wa heh, du wa lehke ki ïa ka cricket. Kam ju leh neibhah wa da paw nam ki, da man ki ki national player lane ka international player. Ki khynnah ïong i, kyrduh chynrang wa kynthai, em kam ïoh sngewthuh ki wa ha wa em interest phi lehke. To poi phi sha kata ka thong. Ïoh man ko ka career, ïoh man ko ka luti ïong phi, ïoh kam ïoh jam, te daw em kam u pynbiang ïa ki ka training. Ka training u biang, ïa scholarship to ïoh, u ïa ki mem kam u kyrchan ïa ïung, kyrchan ïa ki da ka scholarship ïong i, mane em kata ka scholarship, ïoh ka training u biang, ïa ki u poi sha ka thong. Sa ïa mat wa em kam ha, to batai ïa, to ïoh ka man u pynsah ïa ki tyllong um. Nga ju ïoh, ka ma tip heini pynban ka district em kam ha u tip ïa neibhah, da bun bun tylli ki cement factory heini. Da bun bun tylli ki tip ïa, katu wa tip ka u mih na cement factory, chewan lai ko. Em kam u pyrkhat wa, to sumar sukher ïa ki wah ïong i. Ki tyllong um ïong i, ym to e lad ïoh ïap i. Neibhah, ha wa em kam ïa ki company heini. To peit ïa wa ka jingmyntoi, to wan ïa ki wa bun balang, ki tre chnong, ki tre muluk wa em heini, ïa kitu to em kata ka jingïoh noh. Neibhah, ha wa da em kam kita ki company, kawi to ïoh kre, ïoh kha, ïoh kam kini ki khloo ki khloo ïong i. Hynrei, hei juh i por, hap sumar ïa ka mariang leh. Lada leh beiñ ïa ka mariang, pynduh jait ïa ki tyllong um, pynïap ïa ki um ïong i, ki pateng wa wan daw tim ki, daw tim ki haduh wa pdang la ong ki, du ha ka pateng ïong phi da pynsih lut ki waroh, ïa i mem ïa phi ïa leh. Ite to ïa mat wa em kam. Sa ïa shong poi, sa kata ka mat wa mut wa klam shapoh ka surok. Ïa to sngewthuh phi paidbah. Ka kam ïong MP to bun bun sien to hapoh Delhi. Hapoh Delhi, ha phi wi bru. Hapoh Delhi, ha phi bru neibhah. Kane pynban ïoh phi. Kane ka sorkar ba pynlait da ka BJP. Em beit kata ka jingma ka u dang ap ha Delhi. Ym tip phi da man ka man. Ha une u snem 2024. Ba jop biang ki. Ym tip phi kaei ka aiñ wa da wanrah ki. Neibhah da ïoh i. Hi jia hapoh Manipur. Da ïoh i hi dang jia hapoh ka Assam. Ïoh i ka man kane ka sorkar wa pynlait da ka BJP. Ïa chah beit ko ïa kawi ka niam. Ïa chah beit ko ïa kiwi ki ktien. Hap husiar ïa neibhah. Lada ym phah ïa bru shapoh ka parliament, wa ïoh sign ïa ki, ïoh batai ïa ki wa ham leh kiew bad ka constitution yong i, ham ktah ka rukom man yong i, ham tuklar hi ki i ka niam ong i, ham tuklar ki i ka ktien u klam i. Lada ym phah phi kam uta u bru no no klam heta hapoh dorbar thaw aiñ hapoh ka parliament, daw chem ki jingeh. Ne bha, da ïoh bha kam u nonghikai yong ka skul ba nuhu, da ïoh bha ba ka man ka Delhi pyrkhat ko. Ïoh ka ma em ki jingpynteng i, em kata ka jingma iwa dang ïan. Lada ym phah phi u bru wa hoi, lada ym phah phi u bru wa chlur, u no u klam da ki ktien Hindi lane ka ktien Phareng lane kon kon ka ktien wa pynemkam ki hapoh parliament, daw em kata ka jingma. Daw poi te poi poi daw to nong hai ne bha. O wanrah ki kon kon ka aiñ, o wanrah ki kon kon ka aiñ hapoh ka parliament, em kam utai niai. Te bun bun sien phi dep ïoh phi, ïoh phi ka live TV yong ka Lok Sabha wa Rajya Sabha, klam bad ki da ktien Hindi. Manda kylli jingkylli phi da Phareng ne ka jubab u ïoh bad phi na ka ktien Hindi. Te bun, lada ym sngewthuh i ktien, lada ym sngewthuh i klam ki, lada ym sngewthuh i ka i ka aiñ u wanrah ki, daw em kata ka jingeh i, daw em kata ka jingma i ne ma ym tip phi kon ka aiñ u wanrah ki. Boi ktah ki ka imlang sahlang yong i. Boi ktah ko ïa ka Sixth Schedule yong i. Boi ktah ko ka rukom mane yong i. Im tip i ka i ka jingpoi ïa kane ka sorkar. Ite daw em ka mu i lap ïa nga. Ïoh phah ïa nga shata ïoh sign ïa wa phi. Ïoh rah ka sur yong phi. Dei ba ïoh phi. Ha Delhi hi hap em kam i por ïoh batai ïa ki i leh sah dei dei. Em kam ïoh batai ïa ka Delhi i em kam poisa i. I toh ka ri kawa duk. I toh ka ri kawa dang sah dei. I toh ka jylla kawa dang sah dei. Ïarap ïa i. I toh ki paid yong ka India. Kumba man kiwi kiwi ki Indian ha kine ki jylla wa em kylleng sawdong ïa kane ka ri yong i. I la man i kamjooh. Ym toh u ïoh beiñ phi, em kam u e lad phi, em kam u kyrchan phi da ka poisa ïoh wanrah ïa ka roi ka par ne ha. Kumba dep ong i, i kwah ïa ka ri yong i, ka ri India yong i, ïoh man ko ka ri India kaba da pura bha, ka ri India kaba develop. Ïoh man kata em kam u develop ïa ka Meghalaya leh. Namar lada sah dien ka Meghalaya, mem sop i leh namar ka kiwi kiwi ki jylla lada lai i chakma. I sah dien i, daw poi ka jaka por wa i daw sngewsuk i namar ka wi ka ri yong i, ïa ko man ka ri kawa da pura lane kawa da develop bha, lada ka Meghalaya la develop ko. Mane e lad phi nga ite u rah chakma to, namar em kam u sngewthuh. Hynrei paidbah iwi to u sngewsih bha u peit mane ba em kam i sngewthuh. Wan ni na kane ka surok naduh na Khliehriat shane. Nga ym pu ju ïoh ha kawon kawon ka jylla. Dep thang ka kylleng ka jylla kane ka ri yong i yong ka India. Dep sah hapoh ri phareng, dep sah hapoh America. Haduh katne ha jingim yong nga ym pu ju ïoh ka highway wa man kamni. Ka surok wa man kamni. Ka kari moi klam nga. Mane peit ïa kane ka surok. Sngap ka mon, no no ïa kine ki mat yong nga waroh. Mane ïa du pynbha kane ka surok wa wan nangta na Khliehriat haduh kut ni border yong kane ka Umkiang. Lada ïa pynbha du ïa kata ka surok leh, boi da biang lut. Ne ba, kine ki mat da batai ïa phi. Meko kam u khlieh noh ïa ki waroh thap hapoh kata yong nga. U dawa ong pynbha ïa nga du kane ka surok shuwa. Nangta na Khliehriat haduh hini. Ne ba da ïoh. Kam mo man ka pung um. Sngewsih ba ong paidbah kane to ka National Highway. Ha pyrthei mem kam kane ka National Highway wa sih tam do kane kane. Hynrei ka jingkylli pura. Chewan te ka MLA yong i. Chewan kate ka, chewan kite ki MDC yong i. Chewan u MP yong i. U ka sorkar pdeng bha nga tip bha kane ka sorkar yong ka BJP kane. E poisa bha ka ïoh chna ki highway. Kylleng sawdong yong ka ri India pynchna ko ki highway kiwa man top class, kiwa man world class. Sngewsih em por kwah mane e lad phi nga. Ïoh rah kine ki dur dep chola wa wan hini. Ïoh ai pynïoh ïa ki. Ïoh ong ïa ka sorkar yong ka BJP peit. Kane ka sorkar to wa khreh lang phi wa ka sorkar NPP hini hapoh jylla yong i. Peit ka surok yong i. Kamon ym ïoh rah phi i. Mynta mynta ka kri wa lada jaw man i i leh hawa emergency hawa kjut hawa em i jingban ïa ka jingkjut. Kamon u bru lai ki na kane ka surok. Katne basan ym em sla. Dang man ko kamni. Nga mutdur da man da sla sa list ni hini. Boi dang man ko kam ka wah. Lada ïoh pynbha dui kane to ka mat ko rah sha Delhi. Ko batai ïa ka National Highway Authority of India. Ko kam ïa ka Ministry of Road Transport. Ko batai ïa kine ki minister wa peit ïa kine. I leh man ko kamni, i leh ka highway phi ïoh beiñ phi kane kane. Lada ym to ïoh beiñ phi Delhi, ki bru yong i wa da jied i, ki MLA yong i wa da jied na kane ka Saipung Sutnga constituency. Mem u pyrkhat ki ne ba, sngewsih bha u peit. Hawa wan i da ka kari ne ni, ïoh i kane ka surok. Ite da dep ong, mane e lad phi nga, mane ïoh leh du pynbha sha ïa kane ka surok leh. da hun phi mem kam leh ayi leh hato ka East Jaintia Hills District. Neibhah sñiaw siew pen. Neibhah iwan iwan i roi par. Lada ngi pynbha katno katno leh hangne hapoh chnong. Lada kane ka surok wa lai phi sha Jowai lane lai phi sha Shillong. Lada man ko kamni, mem sap ite i roi par ki. Shim khia bha ïa kane, mane e la phi nga. Ïoh rah kane ha ka Ministry of Road Transport. Ïoh batai ïa ki. Ine ka highway ïong i kamni. Ïoh ïoh phi mo kam kane ka highway hapoh ka pyrthai. Ka hewan hewan pyrthai leh mem kam kane ka highway. Kawa da sih tam no. Neibhah ïoh phi i mem u duna ha ka poisa. I mem u duna ha ka science and technology. Ha, kane ba long ka ri India, da ïa ko phah da ki landers wa ki rovers hapoh ka South Pole ïong u bnai. Da mut ki phah bru sha Mars. Da mut ki ïoh lai sha bneng ka, thoh kitu ki planet kiwa em ne mem shingim, em ne mem ki bru da ki wi tuan. Tangwa i hapoh ka jylla jong i, ïoh i kam kane ka highway. Sñiaw sih em bha poi shini, em bha poi shini namar kwah u ïoh dei khmat ïong nga. Wat kaman ïoh beiñ ki nongmihkhmat ïa phi. Kaman ïoh beiñ u MLA ïong phi, kaman ïoh beiñ u MDC ïong phi, kaman ïoh beiñ u MP ïong i. Wa ïoh i beiñ ïa kane ka surok. Kane ka National Highway, wa toh ka highway ko em kam ha ïoh lai, na poh Meghalaya sha Assam lane wan ki na Assam sha Meghalaya. Wa kiwi kiwi ki state kiwa ïaid lyngba ïong kane ka surok. Kam kane ka surok ïoh phi. Paidbah ham, nga ong ïa phi ham suk ïa kiaw. Da toh i por wa pynap phi, da toh i por wa pynheh sur phi, kylli kine ki nongmihkhmat. Kylli ïa nga leh ban pynman phi u MP ïong phi. Lada ym ïoh leh i leh buh kata ka jingkylli. I leh ka surok ïong i man ko kamni. Kaei ka daw wa ym ïoh phi shna bha ïa kane ka highway. Ym ju em kam kane ka highway cheiwan cheiwan leh. Ha kylleng pyrthai da lai ïoh. Kane toh kawa sih tam. Boi mynta lai phi hapoh Africa leh ym ïoh phi kam kane ka highway. Haduh katte katte sih ko. Tangwa ki nongmihkhmat ïong i. Ym tip ba boi ym ju wan de ki mynta jop ki. Chong beit ki ha Jowai, lane chong beit ki ha Shillong, lane chewit chewit ki thaw. Boi ym ju lai luti de kine ni. Namar no lai luti, ka mut na wan nangtu. Sñiaw sih bha wa. No em i bor nga myntu myntu pynshna kata ka surok. Tangwa mem kata ka bor. E nga kata ka bor. Pynman nga ïoh MP ïong phi. Ïoh rah kane ka jingdawa ïong kane ka East Jaintia Hills District. Ïa kane ka jingdawa na kane ka Saipung Sutnga constituency. Ïoh rah hapoh Parliament. Ïoh rah ha ka Ministry of Road Transport. Ïoh batai ïa ki. Phah da ki engineer kiwa biang. Phah da ki technocrats kiwa biang. Phah da ki scientist kiwa biang. Ïoh thaw ki ki lad ki luti. Kaman u pynbha ïa kane ka highway ïong i. Kaman u leh wa mynta sla de ym leh leh ne ba ïoh. Ïoh ra khmat ïong nga. Shna te shna ki ka surok. Tangwa du ïoh kai ko um leh tang u nala leh mem. Hawa mem u nala, ko um tuid beit ko ha surok. Hawa ym ïoh lad ko tuid, lang beit ko shi thaw. Hawa lang beit ko shi thaw, hawa lai ki kri piah ka surok, da man ki kam ki pung wa kian. Ïa phi u ri dohkha itai, ïa phi u ri dohkha dohkha, ïa phi khwe dohkha, ïa phi u bet ïoh symbe ïong u khwe itai. Boi mih dohkha itai. Haduh katte man ka highway, sñiaw sih bha peit tangwa kmen bha. To Blai na jrong ïoh ai u. Wan ïaw ïa nga ha kane ka chnong ong de lai. Peit de khmat ïong me ka wan, namar da ïoh da tip ba shaphang kane ka surok. Da ïoh da bun bun tylli ki YouTube channel. Da bun tylli ki news da ïoh ka man man kane ka surok. Tangwa nga ong nga e lai peit ïa da nga. Namar kam u candidate. Lada ym sngewthuh ka man phi ki paidbah sñiaw phi. Ka man ïoh hawa lai phi da kane ka luti lai wan phi man ka sngi. Ka man sñiaw phi. Lada nga da ïoh kamni. Mem kam dei u batai phi ïa nga, nga da ïoh da ka khmat ïong nga. Da suk bha ïa nga ïoh rah sha Delhi, ïoh klam ka ministry wa toh ba ïa ka highway, wa i leh man kane ka highway ïong i kane kane. I daw wa nongmihkhmat ïong i, da ka ma sa da thiah ki ym chna de ki, da phla ki ka ma de ba nga. Namar da bun bun sien de ba nga, kat chola de ba nga. Kane ka sorkar MDA wa ar, ka sorkar ka shuwa ïa kane ka MDA ka wa nyngkong, wa ka sorkar Congress ka wa em shuwa ïa kine leh. To ka sorkar ka wa thla, to ka sorkar ka wa khlok. Namar no ïoh ki, no em i khmat sket ïong ki, ïoh ïoh ki ïa kane ka surok ïong i, ïoh ïoh ki ka man man kane ka highway, ïoh sarom hep peit, da lai i da wan i nin na poh patar khmat, katno miet ka surok, katno miet kine ki bypass ïong i kylleng kylleng, i leh leh beiñ ki ka Jaintia Hills District. Kane ba tang to ka district ka jong beiñ ma, em kam paidbah ïoh sngewthuh ïa ka chwa mulinya. Kane ka district ar tylli wa em i, khamtam kane ka East Jaintia Hills District. Ka jingïoh ïong ka sorkar Meghalaya wa bun to ni ki mar wa mih na ini. Mynta shuwa u dang lai bha u Muyong, dang lai u Duyong, ïoh phi katno ka poisa u mih na ini. Kane shuwa u Mawshun, ïoh phi kiwi kiwi tuan. Hynrei ka poisa ïong i, ym poi ko sha ngi. Ka wa revenue ko mih na kane ka district. Ïoh kumba ki nongïakhmat rah ki ka poisa sha Garo Hills. Te ïoh phi, haba ïa ki ka Smart City Project, ïa ki shi pawa, ïa ki shim ki shi kilo sha Garo Hills. Em ha, ki nongmihkhmat ïong i, suki ha ki kiew ne ha khmat kini kiba pynlait, rah lut ki ki skim ba rah sha Garo Hills, ki heini ym ïoh ïa la. Em ha, ïoh phi haba bun ka jingmih neini. Ka mon phi ki nongshong shnong ïong kane ka East Jaintia Hills District, ym ïoh phi kane ka development ne ba poisa ba mih sha ka treasury ïong ka sorkar, to na kane ka district. Nga sngewsih ba ap ne ba, ïoh phi haba bun bun ka jingpoisa ka mih na kane ka district. I leh haduh kane ym em kawei leh ka medical college heini. I leh kawei leh ka engineering college ym em heini. I leh haduh kane kawei leh ka hydroelectric project ym em heini. Ne ba no em sket ïa kata ka hydroelectric project. No em sket ïa kata ka scheme heini. 12% ïong kata ka megawatt wa da thaw ki u ïoh phi ka light wa free. Tangwa ïoh ïa kane kawei leh ka power project ym em heini. Tangwa ka sorkar ïong i thiah ka jong. Ka wanrah ym em ïa leh ka roi ka par heini hapoh district. Tangwa ym shu ko. Ïa, tymmen ko wa ki paidbah suki ha ki. I daw wan de i, mut de i kam de. Heipor election MDC, heipor election MLA, heipor election MP. Daw wan ki, daw thong ki phi da ka poisa. Daw ïa ki, daw phah ki de ki bru ïoh sap poisa ïa phi, ïoh thied ïa ka vote ïong phi. Paidbah, ham shu shah pynbeit de, ym man, ym man no shah pynbeit, lada phin, lada shah phi ïoh shah pynbeit ha kine nongwei khmat. Shah phi ïa ki ïoh wanrah kane, te ïoh phi, ini te dap dang ïoh phi dang ni na. Dang thah kem poisa 1 klur tam, wa lai ka poisa, wa bud tdong wa ïa ka kri ïong Singam Conrad Sangma ini. Ka poisa wa kit da ka kri, u te u bru to u bru, ka company, ka company wa ïoh project, ïoh chna ïa kata ka assembly ïong i. U juh u bru ïoh contract ïoh chna ïa ka Purno Sangma Stadium heta hapoh Tura. U juh u bru ka kri ïong ki, ki ko 1 klur 25 lak sha kem ka heta hapoh Arunachal Pradesh. Wa bud ka kri to ko bud tdong ïa ka kri ïong Conrad Sangma. Katu ka poisa 1 klur, boi to ka poisa ïong i. Boi to ka, ïoh pynksan ïa ka party ïong i heta hapoh Arunachal ne ma kam tip phi, kam man election MP heini, heta leh em ar seat. Heta leh man ar seat ne ma, heta ka NPP ïa shah ko ïa ka BJP, kam ba ka BJP ïa shah ko ïa ka NPP heini. Hapoh Arunachal em leh ka assembly election hei juh i por. Bun tylli ki kyrtong ba pynïeng ka NPP hapoh ka Arunachal Pradesh. Boi ka poisa ïong i neini. Ne ba wa da em jingsngewthuh ki wa u contractor, wa ïoh contract wa heh wa heh hapoh ka jylla ïong i. U te wa beit tyngka ïa ki 1 klur 25 lak. Kata ka poisa da shah kem, da em ba kane hapoh SB, ha ki pulit. Sngewthuh phi wa, ka kri wa bud dien ïa ka kri ïong Conrad Sangma u CM ïong i. Boi to ka poisa ka ïong i. Boi to ka poisa wa wanrah ka roi ka par heini. Lai thiah heta hapoh Arunachal, ïoh jop ïa kata ka election. Ite to kane ka NPP sorkar wa pynlait. Ngam shu ong heini wa em kam hai pyrkhat ne ba lada im khai thiah, lada im kursu thiah i. Daw poi ite por wa i heini i lem em i. Daw em lut shabar jong ka jylla, daw em lut shapoh ki Garo Hills ne ba. Ïoh phi, kine wa pynlait ïa kane ka sorkar, ka poisa ïong i. Bun ka jingmih na kane ka district, tangwa kane ka district, ym ïoh ko ïa leh, ym ïoh ko kawei ka medical college, ym ïoh ko kawei engineering college, ym bai klam ïa kite, kane ka surok sha, haduh kane ym ïoh ki pynbeit. I leh ki bru na ini na poi, ïa Jaintia Hills District, ym ïoh ko jingkylli ki, ki MDC, ki MLA ki, chewan ka poisa ïong i, chewan ka bha ïong i, hawa ïoh phi ka revenue neini, ïoh phi ka jingmih poisa na kane ka district, rah phi chiwi chiwi tuan, chewan ka roi ka par ka bha ïong i. Ne ba, i da man i ki bru ki wa suki kio. I man i ki bru wa ong i ym buh jingkylli ki nongmihkhmat. Da kut ite i por paidbah. Da kut ite i por wa u e lad i ki nongmihkhmat ïoh kio, ïoh suki ba i kio ne, ïoh e lad i ki u leh ki ka nongeh. Ym shah de u leh ki ka nongeh ne ba. Nga hiar khnang wa wan khnang wa kam u independent candidate. Ïoh pynsawa ïa kata ka sur. Jied ïoh kyrtong. Ham peit ïa ka party ne ba. Kane ym toh ka election ïoh thaw executive committee hapoh ka district council. Kane ym toh ka election ïoh thaw sorkar phi hapoh ka assembly. Kane toh ka election ïoh jied phi uwei u bru ïoh phah phi sha Delhi ïoh rah ka jingeh ïong phi. Ïoh sngewthuh wa da man u ne ba nga wan na ka ïung ka bduk. Nga u da kren chitom ha khu mano ka mukong sa na ka skul bah Nehru. Nga sngewthuh ka man ki ïing ki wa chem jingeh. Katno sngewthuh, katno eh ïa ki ïoh pynshong poisa. Katno eh ïa ki ïoh phah skul ïa ki khon ki kti ïong ki. Katno eh ïa ki ïoh siew ka fees ïong ki. Ngam ong ïa ki bru wa da biang u re na ka ïung ïong ki. Ki ruh kiwa da biang da ïung, mem kam ki ïa u nongmihkhmat, mem kam ki neibhah, ha wa ong ïa u rah ka synshar khadar kawa biang, to ïa bha kiwa duk kiwa suk. Neibhah kiwa duk wa suk em kam ki ïa u nongmihkhmat, ïa u wanrah kata ka roi ka par, ïa u pynbha ïa ki skul, ïa u pynbha ïa ki hospital, ïa u pynbha ïa ki surok, ïa u pynbha ïa ki footpath, ïa u wanrah ka street light, ïa u wanrah ki um nong um dih. Neibhah phi ïoh phi, khamtam ka um nong um dih, kane ka district plan ka Jaintia Hills 12 tylli, shah leh beiñ bha ko. Neibhah ïoh phi, kane ka Jal Jeevan Mission, ka mat thik dei. Ka duna do development pa ha kine ki ar tylli ki district. Kane ka Jal Jeevan Mission da kut noh ko. Poi ong bnai May kane ka mission mem dei ko. Hapoh Ri Bhoi da lai bha ko. Ha East Khasi Hills da lai bha ko. Ha West Khasi Hills da lai bha ko. Tangwa hapoh ka Jaintia Hills District im ïoh i. Neibhah im ïoh i neibhah em kam ïoh klam, em kam ïoh sngewthuh wa kane ka project ka jingkut ko. Tangwa i hangne hapoh ka Jaintia Hills District haduh katne ym pu ïoh i kane ka scheme. Bad kata ka jingkylli, i leh ïoh beiñ phi i, i leh ïoh beiñ phi i leh to ki paid jong kane ka jylla Meghalaya. I leh ïa ka Jaintia Hills District East wa ka West. Em kam phi u jingri bru ïa u sa ju wa phi. Ïa u rah ka suri phi ne ka ma wa. Nga u trei to ne ni na poh Jaintia Hills District. Ngam ïa u leh ïa trei. Ha ngam ong u peit shiliang ïa ka Jaintia Hills lane ka Ri Bhoi District lane ka Khasi Hills. U kren lang ka ju i ki wa rah. Tangwa ki district ki wa dang sa dien, em kam u kynshong rap bun. Em kam u ïa rap bun ïa u rah ïa ki cha jrong, ïa u rah ki ïa ki ka roi ka par ka bha em ki. Em kam i te te la paidbah, kyrpad ïa phi. Hawa lai phi thap vote, kynmaw ïa u si ïa nga. Kynmaw nga to Professor Lakhon Kma, u symbol ïa nga to u shang, lane u shang wa em soh. Dei ki u ka shang wa dap da u soh neibhah, u shang to u Meghalaya. Kine ki soh to ki ngat ka kam ïa nga. Mane ïa la phi nga. Mane jied phi nga kam u MP yong phi. Nga u khon nat jong kane ka Jaintia Hills District, u doh snam jong ka Jaintia Hills District. Nga to u prar wa sah lang wa phi heini. Lada ïa la phi nga. Ïa u kren shitom mane bha yong phi neibhah. Sñiaw sñiaw peit wa phi dang sah dien phi ha ka development. Ym ïoh phi ka roi ka par wa u to ïoh phi. Ka bha yong phi em wa bam. Ka poisa bun wa mih ne ni tang ma poi wa chi chi ki district. Da to i por wa ong i.